kaba nyngkong eh, ngi pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah pat ïa ngi sa shisien ba ngin don ha kane ka ïing kaba khuid bad kaba miat kyntang ka jong u, ïa kaba ngin shakri ban ïaroh bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baroh sha kane ka jingïaseng lang ha kane ka nohphai sngi. Bad ngin pynbud na kane ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: To ïaroh ïa U Trai, phi ki jaitbynriew baroh. To ïaroh pyndon burom ïa u, phi ki kynja bynriew baroh. Namar kaba khraw ka jingisynei jong u shaphang jong ngi, bad ka jingshisha U Trai kan ïaid junom. To ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa pdeng ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei tang ba ngin rwai lang ka jingrwai nambar kaba 164. 164. Trai to wan, jngoh ka jingïaseng jong ngi, kyrkhu ma me da jingaiei na jrong, ba jingshakri ba tlot ba rit jong ngi ba la dap da bor mynsiem kan kylla long. Ai ngin theh lut ha kjat ki jong me Trai ki jingiwbih ba sngur ba kordor tam, ba jingsngewsih kan her shajan bad jngai, jingïaroh ruh ngin ïoh na U Trai ka kam. Baroh saw tylli dkhot, ka jingrwai kaba 164. Trai to wan, jngoh ka jingïaseng jong ngi, kyrkhu ma me da jingaiei na jrong, ba jingshakri ba tlot ba rit jong ngi la dap da bor mynsiem kan kylla long. Pynlong ïa ngi ki atiar Trai Baba, ba pyndonkam ki sap ba me la ai, ban shakri ki mynsiem ha ka shipa, ban khring ïa ki na jingdum sha jingshai. Ai ngin theh lut ha kjat ki jong me Trai ki jingiwbih ba sngur ban kordor tam, ba jingsngewthuh kan her shajan bad jngai, jingïaroh ruh ngin ïoh na U Trai ka kam. Kumta nang ïaid ki sngi ki snem jong ngi, ki soh mynsiem kin nang kham bang kham thiang, ba yn da wai jingleh ha pyrthei sngi. Ngin ïaid ha lynti da ka ksiar bla siam. Te shuwa ba ngin pyndem lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ngan pynsngew na kane ka ktien kaba khuid ka jong u, ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Ki ktien kiba ong kumne: Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei ïa kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Namar ha ka la phla babha ïa kita ki kpa tymmen, da ka jingngeit ngi sngewthuh ba la thaw ïa ki pyrthei da ka ktien U Blei, bad kumta ym shym thaw ïa kita kiei kiei ba ïohi na kita kiei kiei ba paw. Da ka jingngeit u Abel u la ainguh ha U Blei ïa ka jingkñia ba kham kor ban ïa u Kain, da kaba la phla ïa u ba u long uba hok. U Blei u da phla babha shaphang kita ki jingai jong u, bad da ka haba u la ïap u dang kren. Da ka jingngeit la pynkynriah noh ïa u Enok ba un ym ïohi ïa ka jingïap, ba ym shym la shem ïa u, naba U Blei u la lah pynkynriah noh ïa u. Namar mynshuwa kata ka jingpynkynriah ïa u la phla ïa u ba u la pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u, namar ba ka dei ïa uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don bad ba u long uba ainong ïa kita kiba wad ïa u. Da ka jingngeit u Noah haba la maham ïa u da U Blei shaphang kita kiei kiei ki bym pat shym la ïohi, haba la pynkhih ïa u da ka jingtieng riewblei, u la thaw ïa ka ïing lieng ban pynim ïa ka ïing jong u, da kaba u la pynrem ïa ka pyrthei, bad u la jia long u nongïoh pateng ïa kata ka hok kaba katba kum ka jingngeit. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpynsngew na kane ka ktien kaba khuid ka jong u. Ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai jong ki met bad ki mynsiem ki jong ngi, U Khlieh jong ki rympei Khristan bad U Khlieh jong ka balang, ngi wan ka ban ainguh ïa me namar ka jingisynei bad ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ïa kaba me la kyrkhu, me la don ryngkat, me la pyntieng, me la ïalam ïa ngi ba ngin long kumne kum ngi long. Ngi ainguh ba me ai ha ngi ïa kane ka sngi, ka sngi ïa kaba kum ki bangeit ngi ïoh ban shakri laitluid ïa me. Hooid, naduh dang step jong kane ka sngi, kum ka balang bad ki balang baroh, ngi la ïoh ïa ka ban shakri ban pyndon burom ïa me. Bad ha kane ka nohphai sngi me pynlah pat ïa ngi kum ki khun kiba me la siewspah ïa ngi ba ngin don ha kane ka ïing kaba kyntang ban shakri, ban ïaroh bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ngi ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad long ka jong ka balang hangne ha Mawroh, ïa kaba me la kyrkhu ïa ki naduh ki nongïalam, ïa ki dkhot bad ïa kiwei, bad ïa kawei pa kawei ka rympei Khristan hapoh ka jingïalam ka jong me, ba ki lah, Trai, ïa ka ban long kumne kum ki long, ban pyndon burom ïa me bad ban shakri tang ïa me. Kynrad Babha, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ïa ka ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me, ban wad ïa ka jingisynei bad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me haba ngi seng lang ïa ka kyrteng kaba im ka jong me, ïa kaba me hi men kyrkhu bad don ryngkat lem bad ki bynta kiba ngin sa ïoh ban pyndep ïa ka jingrwai ïaroh, ka jingpule na ka ktien kaba khuid ka jong me, ryngkat bad ka khubor kaba ngin sa ïohsngew ha kane kaba janmiet. Ngi wan ha khmat jong me ban buti na ka bynta ka balang, naduh pastor, ki tymmen basan, ki dkhot ka komiti balang, kiba long ka bynta kaba ha khmat duh eh ban ïalam ïa la ka jong ka balang, ban pynïaid beit ïa ki kam kiba bun syrtap ha ka jingpynïar ïa ka hima ka jong me. Kyrkhu ïa ki, ai ïa ki ïa ka jingstad bad ka jingshemphang kaba kynja Blei. Pynïoh ha ki ïa ka jingkoit ka jingkhiah, Kyrkhu bad kyrshan ïa ki ha ka jingpyrshang kum ki briew, Kynrad Kynrad, kumno ban pyntlun ïa ki kam ki jong me kiba khraw. Ngi wan ha khmat jong me mynta, ki para baieit baroh hapoh jong ka balang, kiba dem kiba shakri me ha la ka sngi. Hooid, ha kane ka por me pynlah katne ban ïa poi ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Don na pdeng jong ki kiba don hapdeng ka jingnoh arsut jong ka met, ka rta kaba jrong ïa kaba me la ai ha ki. Hynrei kim shym ïoh ïa ka lad ban ïa shakri lang bad me ha kane ka por. Hynrei ngi ainguh ba me ai bor, ba me kyrshan ïa ki. La ki don ha ki ïing ki sem ki jong ki, nga ngeit kin ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Trai, to kyrkhu Kynrad na ka bynta kiba pang kiba shitom. Hooid, kiba don ha ki jaka sumar, la ka long ha ki hospital kumjuh ha ki ïing ki sem ki jong ki. Hooid, ki bym shym la lah ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingïaseng, me ïohi ki hangno hangno ba ki don, Kynrad. Ba da ka kti kaba la mong ka jong me, yn ïoh ban leit ban ktah ïa ki met ki jong ki, ba kin ïoh pat ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ba sa shisien pat kin ïoh ïa ka lad ban kiew sha ki kyntang jong me ban shakri ïa me, Kynrad. Trai, ngi wan ha khmat jong me na ka bynta ki khun jong ka balang, kiba don jngai na la ka ïing ka sem, jngai na la ka balang, kiba don ha ki jaka kiba pule kiba pher kiba pher, ha ki jaka trei ki jong ki. Wat nym ïehnoh ïa ki hangno hangno ba ki don, ai kin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Bad ba kin long ruh ki sakhi ki jong me ha kato ka jaka kaba ki don. Bad ba kin long ka jingshai sha kiwei pat, ba kiwei kin ithuh ïa me lyngba ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Trai, ngi wan ha khmat jong me na ka bynta ki khun jong ka balang, kiba la jngai noh bad kiba la sakma noh na me, kiba la shah ban ïalam bakla noh bad kiei kiei ki jingsngewbha jong ka pyrthei, kiba klet noh ïa kane ka sngi kaba kyntang ka jong me, kiba klet noh ban kiew sha ka ïing ka jong me, Kynrad, ha kane ka sngi. Hynrei me, me ïohi ïa ki. Bad da ka long ka mon ka jong me, yn ïoh ban leit ban kren, ban pasiaw, ban ïasyllok bad ki, ba kin ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong me, ba kin phai ka ban aiti, ban kylla kaba mut, Kynrad, ban wan, ban pyndem, ban pynrit ha khmat jong me. Bad ba kin ïehnoh ïa kiei kiei ki jingsngewbha, ki bor jong Soitan bad ka pop, ki trei donbor haduh katta katta. Hynrei ngim don, ngim shym la duh jingkyrmen, ngi don ka jingkyrmen ha me. Namar me long ma me ka jingkyrmen na ka bynta kita kiba dem bad kiba wad ïa ka khmat ka jong me. Kyrkhu ïa ki, Kynrad. Khot ïa ki ba ki lah ïa ka ban wan, ïa ka ban aiti ha me sa shisien pat. Bad ba kin long noh ka jingthaw kaba thymmai, ïa kaba ki nang lah ïa ka ban shakri me ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. To nang kyrkhu, Kynrad, ïa ka balang hi baroh kawei. Kin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Kin mad ïa ka jingaiei kaba dap biang ha la ka jong ka balang bad ki rympei Khristan baroh. Bad to kyrkhu, Kynrad, ïa kane ka por lyngba ka jingshakri baroh. Ai ba kiei kiei baroh kiba ngin sa ïoh ban pyndep kin long da ka jingïalam, ka jingpynïaid ka jong U Mynsiem ka jong me. Ka burom baroh ngi ai sha me. Sngew bad pdiang ka jingduwai ka jong ngi. Naba ïa kine baroh ngi pan bad ngi kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mynta, sha ki atom bymjukut ruh. Amen. Te kane ka por ngin ïoh ban pyndep ïa ki kam jong ka balang. Nyngkong nyngshap eh ngi ainguh ïa U Blei ba plie na ka lad ïa kaba ngi ïoh ban mane ban shakri laitluid ïa ka kyrteng kaba im ka jong u ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Na ka liang jong ka balang bad ka kynti balang baroh kawei, ngi ai khublei ïa phi ki parangeit baroh kiba la ïoh ban don ha ka ïing kyntang ka jong U Blei. Bad ngi kyrpang eh, ngi ai khublei ruh ïa kiwei pat ki parabangeit kiba bym don kyrteng balang ha ka balang jong ngi ha Mawroh, hynrei kiba ïoh synran ïa ngi na kawei ka sngi U Trai sha kawei ka sngi U Trai. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. I nongkren hapdeng jong ngi i long i Tymsan S Marbaniang. I Tymsan i don, i long uwei na ki Tymsan ha ka balang Presbyterian Pynthorumkhrah, Pynthorumkhrah District, kaba hap hapoh ka Shillong Ri-lum Presbytery. Tymmen na ka liang jong ka balang ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad sngewburom ïa phi tymmen ïa kane ka por kaba kordor kaba phi la pynkohnguh ban wan ha ka balang ka jong ngi ban sam ban long nongkren ha kane ka sngi U Trai, ha kane ka por kaba mynta ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba U Blei u la don lypa, la ai phi ka khubor kaban long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad ruh kito ki parabangeit kiban sa ïoh ban khmih bad peit lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngi sngewthuh ruh ba i Tymmen i wan lang bad i kong bad uwei u khun. Ngi pdiang ïa phi ruh ha kane ka por da ka jingkmen bad ka jingïeit. Ka jingdon ka jong phi ka pynrhem ïa ngi bad ka ai mynsiem ïa ngi ha kane ka jingshakri ïa U Blei. Na ka liang jong ka balang ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi Tymmen bad ka ïing ka sem hi baroh kawei ba U Blei un ai phi ka koit ka khiah bad khamtam eh ha ka jingshakri kaba phi don ban ai ha la ka jong ka balang, ka district, ka presbytery bad ruh kum uwei u nongïakit kam ha ka Bible Society jong ka Shillong Auxiliary. Ha kane ka por ngin ïoh ban lum noh ïa ka jingainguh bad ngan sa kyrpad ïa Mister W D Sangkli ban buh jingduwai na ka bynta ki jingainguh. To ngin pyndem ha Blei jingduwai. Ngi wan hajan jong me Trai Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit ba me la pynlah ïa ngi kum ki khun kiba ïeit ka jong me hapoh kane ka balang bad shabar jong ka ruh kumjuh. Ba ngi ïoh ban rung hapoh kane ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me ban shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Me long U Blei jong ngi ba ngi lah ban shakri ko Trai ba ïeit. Bad dei tang ka kyrteng ka jong me kaba lah, A Trai, ban pynim ïa ki mynsiem jong ngi iwei pa iwei ko Kynrad ba ïeit. Ngi im ko Trai kine ki sngi kiba eh kiba ma. Ngi ïoh kane ka por kaba kordor ba ngi ïoh ban shakri kyrteng ka jong me. Dei da ka jingkyrkhu ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Ki don kiwei ruh ki para bangeit ba ïeit jong ngi bym shym la lah ban kiew hapoh kane ka ïing ka jong me, kiba don lehse hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai, A Trai, men kyrkhu ïa ki ko Trai ba kin lait na kiei kiei kiba sniew, ba kin lait na ka jingpang ka jingshitom, ba kin lait na kiei kiei kiba pynthut ïa ka jingim ka jong ki ban shakri ban leh ïa ka mon ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por ko Trai ba ïeit, ngi wanrah ha khmat jong me ïa kine ki jingai kiba rit ki jong ngi, kiba la noh lyngba ki kti kiba tngit ki jong ngi ko Trai ba ïeit. Ngi duwai ba men kyrkhu, A Trai, kawei pa kawei ka kti kaba la noh ha kane ka por ko Trai ba ïeit, ba kan ïoh ka jingkyrkhu ka jingim ka jong ka. Isynei ko Trai kiwei ruh ki para mynsiem kiba kordor bym shym la ïoh ka lad ban ai sha ka kam ka jong me ko Trai. Lehse ki don hapdeng kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ki don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, ki don lehse ka jingkynoi jong kane ka pyrthei. Ngi duwai, A Trai ba ïeit, ba men ym ïehnoh ïa kum kita ruh kumjuh. Hynrei ïalam ïa ki shisien ka sngi shapoh ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me ko Trai. Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai, A Trai, men kynmaw kyrpang ruh ïa ki khun samla jong ka balang ka jong me ko Trai bad kiwei kumjuh, kiba la pyndep ki jingpule jong ki ha ka matric bad ka 12 ko Trai ba ïeit. Ngi duwai men nang kyrkhu ïa ki ba ngin nang kiew na kawei ka kyrdan sha kawei pat. Kyrkhu ki jinglong samla jong ki ko Trai, ba kin lait na ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei, hynrei ba ki lah ban minot ha la ka jong ka jingim ka jong ki ko Trai ba ïeit, ba ki lah ruh, A Trai, ban shakri, ban leh, ban pyndon burom kyrteng ka jong me ha ka jingïaid lynti jong ki, ba u Soitan un ym ïoh, A Trai, ban tuh ïa ka jingim ka jong ki, ban pynbakla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ngi duwai, A Trai, men ri kyndong ïa ki Kynrad ba ïeit. Kynmaw ruh ïa kito, A Trai, bym shym la ïoh ka lad ban kiew sha kawei pat ka kyrdan. Ngi duwai ba me men kyrkhu ïa ki ruh, men ïarap, men ai mynsiem ïa ki ko Trai ba ïeit, ba kin minot thop ha ki jingpule jong ki ko Trai ba ïeit, ba ki lah ban jop shisien ka sngi. U Blei uba u Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai ha khmat jong me, kynmaw ïa la ka jong ka balang ko Trai ba ïeit, khamtam na ka bynta kane ka snem ko Kynrad ba ïeit. Ha kine ki bnai ki ban wan ko Trai, ka balang ka jong me ka donkam A Trai ba ïeit ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingkren Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, ha iwei pa iwei riewdkhot jong kane ka balang ko Kynrad ba ïeit. Khnang ba A Trai kan long ka balang kaba myntoi, kan long ka balang kaba dap da ka jingshai ka jingim jong ka ko Trai. Ba ngi lah ban ïohi ko Trai ïa ka burom ka jong me ha kane ka balang ko Kynrad ba ïeit. Kynmaw ruh A Trai ïa la u jong u shakri jong me, ba me la wallam kane ka por ko Trai, u ban sa sam ïa khubor ka ktien kaba im ka jong me ko Trai. U long tang u briew ko Kynrad ba ïeit, hynrei nga duwai ha khmat jong me ko Kynrad ba ïeit, ba me men isynei ïa u ko Trai ba ïeit, ba kaei kaei baroh ba la pynkhreh ko Trai kan long ba la ïalam da Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad ba ïeit. Kyrkhu A Trai ïa la u jong u shakri, kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong u ko Trai ba ïeit, ba u trei ka kam ka jong me, ai un ïohsngew ko Trai ba ïeit ïa ka jingdon jong me, ka jingim ka jong u ko Trai. Ba u lah A Trai ban bsa ïa ki mynsiem kiba kordor hangno hangno ba me A Trai ba ïeit me pyndonkam ïa u ko Kynrad ba ïeit. Blei uba u Kpa jong ngi ba ha bneng, to kyrkhu lang ïa ngi kane ka por iwei pa iwei, haba ngi shakri bad sngap ïa khubor ka ktien ka jong me ko Trai. To ïarap ba ngi lah ban klet noh ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, hynrei ba ngi lah A Trai ban pdiang ïa ka ktien ka jong me lyngba u Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad ba ïeit. Blei uba u Kpa jong ngi ba ha bneng, shimti ïa ngi ko Trai kumba ngi long. Da map ruh A Trai ki pop jong ngi ba bun. Ha ka kyrteng U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Te ngi la poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri, ïa kaba ngin ïohsngew ban sngap ïa ka khubor kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka por. Te kum ka jingpynkhreh ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi, te ngin ïa bteng da kaba ngi rwai lang ka jingrwai nambar kaba 131. 131. Ka jingshai bad ka bor bakhraw ka long ka ktien U Blei. Shi kynnoh em kam lah ban duh, da shisha kan sah skhem. Ki kular jong u ba la shon, ki um ba kynsoi sngur, la pun ka lynti phyrnai eh, shaneng sha khlieh ki khlur. Baroh saw tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 131. Ka jingshai bad ka bor bakhraw ka long ka ktien U Blei. Shi kynnoh em kam lah ban duh, da shisha kan sah skhem. Ka ktien ba thiang kum ka ngam, ba dap da jingai ei. Ka ïai pynpaw ki jor babha, ka jinglong khun U Blei. Ki kular jong u kum ka sngi, da lei lei kim la khih. Shi kynnoh em kan ym la jah, ka ktien U Blei jong ngi. Ki kular jong u ba la shon, ki um ba kyrkhu. myrsoi sngew, la bun ka lynti barnai eh, shaneng sha khlieh ki khlur. Ha kaba nyngkong eh, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba don ryngkat lem bad nga, u shakri barit eh u jong u, ban ïadon ryngkat lem bad phi ka Balang President hangne ha Mawroh, ïa kaban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Balang lyngba ka Program Committee ïa kaba la kynmaw ïa ka kyrteng ka jong nga, ïa kaban khot ïa nga ha kane ka sngi kaba khuid bad kaba kyntang ka jong u, ban sam ïa ka khubor na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Nga pynpaw jingsngewnguh naduh i Pastor in charge jong ka Balang, Reverend Lyndon Syiem, ki tymmen baroh jong ka Balang, ki dkhot ka komiti Balang, bad ïa phi ki para baieit baroh, naduh ki longkmie ki longkpa, ki khun samla. Ka jingkhublei ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba bymjukut ka jong U Trai, uba long Nongpynim ba ïeit jong Jisu Khrist. Khublei shibun ïa phi ka Balang, ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi ïa nga, kumjuh ïa i lok jong nga bad i khun kiba wan ban ïasyrdan lem bad nga ha kane ka por. Blei un kyrkhu ïa phi ka Balang, un don ryngkat bad ki bynta baroh ba kum ka Balang phi don ïa kaban trei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad nga sngewshaiñ hangne ruh ba ki don ki bahaïing bahasem jong nga kiba don kyrteng Balang hangne. Hooid kumjuh ïa iwei na ki tymmen basan na kawei pat ka Balang, iba long ruh i mama jong nga, iba don ryngkat ha kane ka por. Bad ka jingdon jong phi, kumjuh ïa ki bahaïing bahasem bad ïa ka Balang, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu lyngba kane ka jingshakri lang ka jong ngi ïa U Blei. Bad ka bynta ïa kaba nga kwah ban ïapuson lang bad phi para baieit, ka long na kato ka bynta ïa kaba pule ha kaba sdang na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Bad ngan ym pule shuh ïa kane, te ngin ïaid shakhmat ïa kaba ngin ïapuson lang ïa kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi don ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang, te ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ngi wan ban dem rit ha khmat ki slajat kiba khuid eh ki jong me, ban ainguh ïa me ïa kaba me pynpaw pat ïa ngi kum ki khun ki jong me ba ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang, ïa kaba hi me la seng ïa kane ka balang ha kane ka jaka. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa ki para baieit baroh kiba don hapoh u pud u sam jong kane ka balang bad sha kiwei pat ki bynta. Ngi ainguh Kynrad me pynlah ïa ngi ba ngi ïoh ban shakri ïa me na kawei ka por sha kawei ka por. Me ai ïa ngi ïa kane ka sngi kaba khuid kaba kyntang, ïa kaba ka pyrthei satlak ka pyndonburom bad pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Bad me pynlah pat ïa ngi ba ngi don kumne ha kane ka por. Hooid, na ka bynta u shakri uba rit eh u jong me, ïa kaba me la khot sha ka jingshakri ïa ka kam ka jong me. Me pynïeng ha kane ka jaka kaba khuid bad kaba kyntang eh ban sam ïa kane ka khubor na ka ktien kaba im ka jong me. Hooid, kumba la duwai ïa kaba me men kyrkhu ban don ryngkat, men pyndap hapdeng jong ngi lang baroh da ka bor ka jong U Mynsiem u jong me ha kane ka daw. Bad ka khubor kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka por, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingmyntoi bad kan long ka jingai mynsiem da jong ngi lang baroh kiba don ha jingïaseng. Kumjuh kumba la pynsngew lyngba ki YouTube channel, bad kiba peit, bad kiba khmih, bad ban sngap ïa ka khubor, kan da long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim kum ki bangeit. Ngi aiti Trai kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri hapoh ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong me. Ka burom baroh ngi ai sha me, sngew bad pdiang ïa Trai ka jingduwai jong ngi. Namar ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mynta bad shakhmat bymjukut ruh. Amen. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ki dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Bad ka phang pdeng jong kane ka khubor ka long ka jingngeit bad ki jingdawa jong ka. Ka jingngeit bad ki jingdawa jong ka. Para baieit, haba ngi kren shaphang ka jingngeit, don bun ki briew wat hapdeng jong ngi kiba la ngeit, kiba ju kylli, kaei ka jingngeit? Balei dei ban ngeit ha U Blei? Bad kumno ngi dei ban ngeit? Bad kiei ki jingkyrkhu jong ka jingngeit? Bad ha kane ka lynnong kaba 11, ka long ka jubab ïa kane ka jingkylli kaba donkam shibun eh. Namar dei tang da ka jingngeit kaba lah ban pynïasoh pat ïa ka jingïadei hapdeng jong ngi ki briew bad U Blei. Bad ha kane ka bynta, ïa kaba la seng ïa ka nongrim jong ka jingïasyllok, to ngin ïa peit katto katne ki bynta kiba kham kongsan. Kaei ka jingngeit? Kaei ka jingngeit? Bad kiei ki jingdawa jong ka? Bad ki jingkyrkhu na ka bynta kita kiba ngeit. Ka jingngeit ka dei kata ka bor kaba pynlah ïa u briew ban ngeit ba u don U Blei, ba la thaw ïa ngi ki briew bad kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei. U Blei uba ïarap ïa ngi ki briew ha kiei kiei baroh, bad uba pynïoh ïa kiei kiei baroh kiba ngim pan bad khmih lynti na u. Katkum ka dkhot kaba nyngkong la ïathuh ba ka jingngeit ka dei kata ka bor kaba pynlah ïa u briew ban don ka jingsngew skhem, ka jingsngew thikna, ban ïoh pdiang ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen bad khmih lynti, bad ban ïohi ruh ïa kita kiei kiei kibym lah ïohi mynta, hynrei kiba U Blei un sa pynpaw katkum ba la ïathuh bad kular ha ka ktien ka jong u. Nangta la ngi peit shuh shuh ka dkhot kaba ar, la pynshisha ïa kata ka jingngeit. Namar la phla babha ïa kita ki kpa tymmen kiba la jer ha kane ka lynnong, kiba don ka bor ka jingngeit ha U Blei, kaba ki lah ban jop ïa ki jingeh, ki jingtynjuh, ban leh ïa ki kam bah, bad kiba la ïoh pdiang ïa ki jingkular U Blei. Bad nalor kane, ka la nang pynskhem shuh shuh ha kane ka dkhot kaba lai, da kaba ai nuksa shaphang ka jingpynlong ïa kane ka pyrthei bad kiei kiei kiba don ha ka, da ka bor ka ktien ka jong U Blei. Bad para baieit, haba ngi peit ha kane ka lynnong kaba 11, kane ka shithi sha ki Hebru, ka don ka jingïadei kaba jan haduh katta katta bad ka kitab Genesis. Kaei kaba pynlong ïa u Paul ban thoh ïa kane ka shithi sha ki Hebru, da kaba u sot na ki bynta kiba bun, lehse phin shem na ka kitab Genesis. Lehse phi lah ban peit ha ki ïing ki sem ki jong phi. Bad ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong la ïathuh, haba U Blei u la thaw bad pynlong ïa kane ka pyrthei bad kiei kiei ba don ha ka, tang da kaba shu ong, to long, te ka la long. Bad khlem ka ktien U Blei ym shym la long kiei kiei kiba paw bad kiba ngi ïohi. U shakri U Blei u Colin Whittaker, haba u kren shaphang ka jingngeit u ong, ha kawei ka liang ka jingngeit ka long kaba jem. Te ngi buh ha ka ktien phareng simple. Ha kawei ka liang ka jingngeit ka long kaba jem ne simple ban sngewthuh ïa ka. Hynrei ha kawei pat ka liang ka long kaba eh than ban pdiang. Namar ka dawa ban ngeit ïa kita kiei kiei kiba ka bor sngewthuh bad ka jaitbynriew kam lah ban shemphang, bad ïa kiei kiei kiba ki khmat kim lah ban ïohi lypa. Hynrei kam dei pat ka jingngeit bieit. Bad dei halor kane ka jingshisha, ha ka dkhot kaba 6 ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka dei ïa uta uba wan hajan ïa U Blei ban ngeit ba u don bad ba u long uba ainong ïa kita kiba wad ïa u. Bad khyndiat nga kwah ban ïa peit ïa kaei kaba u Paul, u Apostol Paul ha ka shithi jong u sha ki nong Ephesos. Haba ngi kynmaw ha kato ka por ïa ka jingdon jong ka dur blei Diana ha ka nongbah Ephesos, ka long kawei na ki jingeh ïa ki Khristan ban ïaid lyngba ha ka jingngeit. Nalor ki jinghikai ba ïalam bakla, ka rukom mane ïa kane ka dur blei ka long kaba khring shikatdei eh. Bad ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 24 ka ïathuh ha ngi ïa ki jinghikai kiba bakla ïa ka jingngeit jong ki Khristan ha Ephesos, kaba wallam ym tang ïa ka jingïapait ïapra hapdeng ki parabangeit, hynrei kum ka kynhun ki la duh noh ruh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Haba ngi kynmaw ha kato ka por ïa kaba u Paul u pynkynmaw ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos, ïa kato ka dur blei Diana, kaei kaba kum ki balang ngi kynduh ha kine ki sngi, khamtam ki khun samla. Hooid, kumba la ong ha ka ktien jong U Blei, ki jinghikai kiba bakla, kiba pynkulmar noh ïa ka jingngeit jong ki khun Khristan, khamtam ïa ki khun samla. Ïa kaba ki dur blei Diana ha kine ki por ki khring shikatdei eh ban ïalam bakla noh ïa ka jingngeit jong ki khun Khristan, khamtam ki khun samla, ban long ka jaka kaba pynbyrngia lane ka jaka rieh tngen. Bad kaba sngewsih ka long ba kum ki balang ngi la dei ban weng noh ïa ka jinglong dkhot na ka balang lyngba ka jingshah ïalam bakla ka jong ki ha kiei kiei ki jinghikai kiba bakla ha kine ki sngi. Kata ka long ka bynta ïa kaba nga shu kwah ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Hynrei ka bynta ïa kaba nga kwah ban ïa puson bad phi bad ban ïa peit lyngkot ïa ka jingngeit jong ki lai ngut ki kpa tymmen kiba la im shuwa ka jingshlei jong ka pyrthei bad kiba la ïathuh ha ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7, bad aïu ka jingngeit jong ki ka kren ïa ngi ha kine ki sngi. Te ha kane ka bynta nga la phiah lai tylli ki bynta na kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi lah ban ïa peit kawei halor kawei. Ka bynta kaba nyngkong, ka jingngeit kaba mane bad shakri ïa U Blei. Ha kane ka dkhot kaba 4 la ïathuh shaphang ka jingngeit jong u Abel. Wat haba u la ïap, hynrei kata ka jingngeit jong u ka dang kren. Wat haba u la ïap, ka jingngeit jong u ka dang kren. Bad ha ka kitab Genesis, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 3 haduh ba 10, la ïathuh shaphang ka jingngeit jong u Abel, da kaba u ai ka jingainguh ha U Blei ïa kiei kiei kiba bha tam, kiba kynsai tam, bad kiba kongsan tam na kiei kiei kiba u don. Katba u Kain u hynmen jong u pat u la ai ïa ki jingkñia ainguh da kita kiei kiei kiba u la kyntait. Bad la ïathuh ba U Blei u la khmih bad pdiang hun ïa ki jingkñia ainguh jong u Abel, katba ïa ki jingkñia ainguh jong u Kain pat u la kyntait. Bad la ïathuh haba u Kain u la ïohi ïa kane u la sngewbitar. Haba U Blei u la ïohi ïa kane u la ong ha u Kain, balei ba me sngewbitar bad balei ki khmat jong me ki noh liaw? Lada me la leh bha ne ai ïa kiei kiba bha, hato yn kham lah ma me? Bad lada men leh bha, ka pop jong me ka shong lyngngeit ha ka jingkhang jong me. Para baieit, kane ka long ka dur jong ka jingmane bad ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Kumno ngi mane bad shakri U Blei ha kine ki sngi? Haduh katno kaba bha tam na kiei kiei kiba ngi don bad lah ban leh, ba ngi lah ban ai na ka bynta U Blei? Bad haduh katno ngi lah ban ai ka por bad ka bor ka jong ngi ban mane, ban shakri ïa U Blei? Ngi im ha ki sngi ha kaba kham bun na pdeng jong ngi ngim da ñiewkor ban mane bad shakri U Blei. Bad bunsien ngi ai daw ïa ka jingdawa jong kane ka jingim kaba kynja doh. Bad nalor kane, wat haba ngi mane bad shakri ïa u, ngim shym la ai satia ïa kata kaba bha tam na ka jingim ka jong ngi. Bad u Abel haba u la ngeit ha U Blei, u la ai ïa kita kiei kiei kiba bha tam ha ka jingim ka jong u. Namar u sngewthuh ba kiei kiei baroh ki long na U Blei. Bad dei na kane ka daw ba ha kane ka dkhot kaba 4 la ong ïa kine ki kyntien, wat haba u la ïap, hynrei ka jingngeit jong u ka dang kren. Bad ban long ka khubor bad ka jinghikai ïa ki longdien, wat ïa ngi kiba im haduh kine ki sngi kiba mynta. U Blei un ïarap ïa ngi ba ngi lah ban ai kaba bha tam ha ka jingmane bad ka jingshakri U Blei, khnang ba ka jingngeit jong ngi ruh kan long ka khubor kaba bha na ka bynta kiwei pat, bad ban ïoh pdiang ïa ki jingkular U Blei. Bad u nongrwai sha mynsiem u ong, a katno suk ban ïap da ngeit ha Jisu Nongpynim, ka nam jong ki long jingïohi ki ïap ïa ka ban im. Ka bynta kaba ar, ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ha kane ka dkhot kaba 5 jong kane ka lynnong la ïathuh shaphang ka jingngeit jong u Enok. Namar ba u la pynsngewbha ïa U Blei, um shym la ïohi satia ne mad ïa ka jingïap ha kane ka pyrthei. Namar ba U Blei u la pynkynriah noh ne rong noh ïa u. Bad lada ngi pule ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21 haduh kaba 24, la ïathuh shaphang ka jingim bad ka jingngeit jong u Enok. Kawei na ki dak jong ka jingngeit u Enok ka long, u la ïaid lem bad U Blei. Bad ïa kine kijuh ki kyntien la kren haduh arsien ha ka dkhot kaba 22 bad kaba 24. Bad ka jingmut jong ki kyntien ka long ka jingngeit kaba im bad ïaid ha ka mon jong U Blei. Kata ka jingngeit kaba aiti, kaba shaniah bad pyndem ha ka mon jong U Blei. Ka jingngeit kaba sngur mynsiem bad kaba mih na ka tynrai jong ka dohnud ban sheptieng burom ïa U Blei bad ban leh ïa ka mon ka jong u. Dei kaba kum kata ka jingngeit ba une u nongthoh ïa kane ka shithi sha ki Hebru, ha ka dkhot kaba 5 u ong, la pynkynriah noh ïa u shuwa ba un ïohi ïa ka jingïap, namar u la pynsngewbha ïa U Blei. La ïathuh ïa kaba kum kane kajuh ka jingjia shaphang u Elijah, u nongïathuhlypa jong U Blei, ha ka kitab kaba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11, ba ïa u Elijah ruh U Blei u la pynkynriah noh da ka kali bneng mynba u dang don ha harud ka wah Jordan, shuwa ba un ïohi ïa ka jingïap, namar ba u la pynsngewbha ïa U Blei. Para baieit, kane ka long kawei pat ka dur jong ka jingngeit. Ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei, ym ïa ka malade lane ïa ki briew. Ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei, ym ïa ka malade lane ïa ki briew. Ka jingngeit kaba pynsngewbha ban im bad leh ïa ka mon jong U Blei. Ngi lah ban kylli lade shimet shimet, hato ka jingngeit jong ngi ka lah ne em ban im bad ïaid ban pynsngewbha ïa U Blei ha kine ki sngi? Hato ka jinglong jingim bad ki kam jong ngi ki pynsngewbha ne em ïa U Blei? U Enok bad u Elijah ki la ïaid bad im bad pynsngewbha ïa U Blei, namar wat ka jingïap kam don bor halor jong ki, namar U Blei u la rong noh ïa ki sha kata ka hima bymjukut. Para baieit, U Blei un ïarap ïa ngi ba ka jingngeit jong ngi kan long kaba im, kaba ïaid bad leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa U Blei, khnang ba ngi ruh ngin ïoh bynta lem bad kata ka hima kaba bymjukut jong U Blei. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh, ka jingngeit kaba pynpaw ha ki kam. Ka jingngeit kaba pynpaw ha ki kam. Ha ka dkhot kaba 7 jong kane ka lynnong, la ïathuh shaphang ka jingngeit jong u Noah. Bad ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot kaba 7 ki ong, da ka jingngeit u Noah, haba la maham ïa u da U Blei shaphang kiei kiei ki bym pat shym la ïohi, bad haba la pynkhih ïa u da ka jingtieng riewblei, u la thaw ïa ka ïing lieng ban pynim ïa ka ïing jong u da kaba pynrem ïa ka pyrthei, bad u la jia long u nongïoh pateng ïa kata ka hok kaba katkum ka jingngeit. Ïa ka jingngeit bad ka jingim jong u Noah la ïathuh bniah ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 22. La ïathuh ba u Noah u la im hapdeng ka pateng bynriew kaba sniew haduh katta katta, kat haduh kaba U Blei u la pynjot thiaw ïa ka pyrthei da ka jingshlei um kaba khraw. Hynrei dei tang u Noah ba u long u briew uba hok, uba beit bad uba sheptieng ïa U Blei. Namar kata, shuwa ba U Blei un pynjot ïa ka pyrthei, u la ong ïa u Noah ba un thaw ïa ka ïing lieng khnang ban pynim ïa lade bad ïa ki dkhot ka ïing jong u. U Noah u shakri jong U Blei, da ka jingngeit u la pdiang bad kohnguh ban leh ïa kaei kaba U Blei u la ong ïa u. Bad nalor kane u la ïalap bad maham ruh ïa ki briew shaphang kane ka jingthmu ka jong U Blei. Hynrei ki la kren beiñ bad ki la ñiew beiñ ïa u bad ki la ong, u tymmen ngeit bieit ïa kiei kiei ki bym lah ïohi bad kiei kiei ki bym lah ban long. Hato ka lah ban long ba kat kane ka pyrthei baroh kawei kan shlei da ka um? Kane ka lah ban long ruh ka jingkylli ïa kiba bun ha kine ki sngi. Hynrei ïa kaei kaba U Blei u la kren un pyndep. Ïa kaei kaba U Blei u la kren un pyndep. Bad la ïathuh haba u Noah u la dep ban thaw ïa kata ka ïing lieng bad leh ïa kiei kiei katkum ka jingong U Blei, la pynshlei ïa ka pyrthei bad baroh ki la ïap jyllop, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba lait im ki long sa tang u Noah bad ka ïing jong u. Para bangeit, ha kane ka bynta pat ngi ïohi ïa ka dur jong ka jingngeit kaba kohnguh bad leh ïa kiei kiei kiba U Blei u kren. Kumta ka jingngeit u Noah ka la pynim ïa u bad u la long u nongïoh pateng ïa kata ka hok katkum ka jingngeit jong u. Para bangeit, ngi lah ban kylli ïa lade shimet shimet, haduh katno ka jingngeit jong ngi ka pynkohnguh ïa lade ban leh ïa kiei kiei kiba ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ha kine ki sngi? Haduh katno ka jingngeit jong ngi ka lah ban leh bad pynpaw ha ka jingim jong ngi? U Blei un ym kren shuh markhmat bad ngi ha kane ka sngi, hynrei u kren lyngba kane ka ktien kaba khuid ka jong u. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh bad hikai ym tang ïa kiei kiei kiban pynbha ïa ka jingim jong ngi, hynrei ka maham ruh ïa kiei kiei kiban sa wan. Ka maham ruh ïa kiei kiei kiban sa wan. Ka ïing lieng u Noah ka thew ïa ka jingngeit jong ngi. Namar kata haduh katno ngi la tei ban pynlong ïa ka jingngeit jong ngi kaba lah ban ïaid lyngba ïa ka jingatphyllung jong ka jingim. Haduh katno ka jinglong jingim jong ngi ka lah ban pynïoh bynta na kata ka hok U Blei, bad haduh katno ngi la pynpaw ïa ki kam jingngeit ha ka jingim ka jong ngi. U Jakob ha ka shithi jong u, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, u buh ïa kane ka jingkylli: Hato ka myntoi aïu, ko parabangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ka jingleh? Hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u briew? Bad ha ka dkhot kaba 20 u ong: Ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Ïap ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, bad ïap ruh ha ki bymjukut. Namar kata, parabangeit baieit, to ai ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ka jingngeit jong ngi kan long ym tang ban ïohsngew ne tip shaphang jong ka, hynrei ban leh bad pynpaw ïa ki kam jong ka jingngeit. La ka long ha ka jingmane da ka jingshakri U Blei, ka jingïalap ïa ka gospel, ka jingshakri ïa ki para briew da ki kam kiba bha, khnang ba ka jingngeit jong ngi ruh kan kot sha kata ka jingïoh pateng ïa ka hok jong ka jingim bymjukut. Bad ha kine ki lai tylli ki bynta ngi ïohi ïa ka dur jong ka jingngeit kaba mane bad shakri hok ïa U Blei. Ka jingngeit ban im ban ïaid bad pynsngewbha ïa U Blei, bad ka jingngeit kaba kohnguh bad leh ïa ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Dei kaba kum kata ka jingngeit kaba pynlah ïa kine ki lai ngut ki kpa tymmen kiba la thoh na ka ktien jong U Blei ban ïoh bynta na kata ka hok jong U Blei. Te to U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka jingïaseng, ba ka jingngeit jong ngi ruh kan long kaba don ka dor ha khmat U Blei, bad ban ïoh bynta lem na ka bynta ka hok jong u ïa ka jingim kaba bymjukut. Te to U Blei un kyrkhu lyngba ki khubor kiba ngi ïohsngew, kiba ngi puson lang na ka ktien kaba khuid ka jong u. Ai ba ngin mih nangne na ka ïing kaba khuid ka jong u, ngin mih ryngkat bad kane ka ktien ka jong U Blei kaba la pynsngew lang hapdeng jong ngi ha kane ka por. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te ngi la poi sha ka bynta ïa kaba ngin pynwai noh ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha kane ka janmiet. U Blei un kyrkhu ïa ki bynta kiba la ïoh ban pyndep naduh ka jingpule na ka ktien kaba khuid ka jong u, ka jingrwai ïaroh, ka jingïasyllok bad U Blei lyngba ka jingrwai, bad ïa ka khubor kaba ngi la ïohsngew na ka ktien kaba khuid ka jong u. Kumjuh ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei lyngba ka jingai sha ka kam ka jong u. Te ngin pynwai kane ka jingshakri, te ngin rwai lang ka jingrwai nombar kaba 377. 377. Haba tlot ka jingngeit jong nga, Trai bat skhem ïa nga. Haba nongpynshoi u hajam, to bat skhem ïa nga. Mynsiem jong nga junom kam lah, un bat skhem ïa nga. Ba la siewspah da ka dur ba un bat skhem ïa nga. Un bat skhem ïa nga, un bat skhem ïa nga. Ba u nongpynim u la ïeit, un bat skhem ïa nga. Baroh saw tylli ki dkhot bad ka chorus. Ka jingrwai kaba 377. Bad hadien ba la kut ka jingrwai, nga sngewbha ban khot i Pastor in charge jong ka balang, i Reverend Lyndon Syiem. Ngin sngewbha ban buh jingduwai lyngkot ïa ki bynta baroh kiba la ïoh ban pyndep lyngba ka jingshakri lang ka jong ngi ïa U Blei, bad ban pyllait lang ïa ngi nangne da ka jingkyrkhu bad pynwai. Haba tlot ka jingngeit jong nga, Trai ban skhem ïa nga. Haba nongpynshoi u hajan, dun ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. U nongpynim u la ïeit ïeit, un ban skhem ïa nga. Ba ngan ban skhem hi te ngam lah, dei bun ban ïa nga. Ka jingïeit jong nga ka duna, dei bun ban ïa nga. Un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. U nongpynim u la ïeit ïeit, un ban skhem ïa nga. Jisu ïa nga u la ñiewkor, un ban skhem ïa nga. Ba u la pynim da snam kordor, un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. U nongpynim u la ïeit ïeit, un ban skhem ïa nga. Mynsiem jong nga junom kam lah, un ban skhem ïa nga. U la siewspah da ka dorba, un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. Un ban skhem ïa nga. U nongpynim u la ïeit ïeit, un ban skhem ïa nga. A U Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha kaba wai jong kane ka jingshakri ka jong ngi ban ainguh ïa me namar ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi ha ki bynta baroh jong ka jingïaseng ka jong ngi, ki jingrwai ïaroh, ki jingpule na ka ktien kaba im ka jong me bad ki jingduwai, ki jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong me bad ki jingpynsngew ïa ki kam jong ka balang, khamtam eh ïa ka khubor na ka ktien ka jong me shaphang ka jingngeit ka jong ki riewkhuid mynhyndai bad ka jingkhot ïa ngi ruh sha kajuh ka jingngeit. Ngi duwai ngi kyrpad ba men ai ba kane ka khubor na u shakri u jong me kan long ka jingtei mynsiem ïa ngi iwei pa iwei kum ka balang, ba ngin nang pan pynskhem shuh shuh ïa lade ha kane ka jingngeit sha kaba la khot ïa ngi. Bad ngi buh jingduwai ruh na ka bynta i tymmen basan bad ka ïing ka jong i bad ki jingkitkhlieh kiba bun syrtap jong i ha ka balang, ha ka Bible Society bad ha kano kano ka rynsan bad ka jylli kaba me buh ïa i. To kyrkhu ko Trai Kynrad, kyrkhu lem ïa ngi baroh ha kane ka por. To nang pynlah ïa ngi ba ngin long ki shakri kiba ïaineh bad kiba ïaishah ki jong me. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad to da ai ruh ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long kin ïai sah ryngkat bad ngi, ryngkat bad ki riewngeit ruh ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.